Manoban yorong siya ka quarter final, but manoban dorong. Hapdeng kini kilay tali kitim na Meghalaya. Hakane ka edition ka ba shispa live sun jong ka doran.com. But kumju ro ngin yepe siya pang ka Northeast United. Te perlok ban tip kami ni asapay hadu bukut kani ka video. But wat am klik ban subscribe, like but press the bell icon. Te hoy perlok nengkong kumban pensukun mau bahakane ka edition jong ka doran.com. Tang prateli kitim ki ban yorong siya ka quarter final. Kata nruteli ki group winner. But arteli pot kitim anjit na ki babes tam. Ki bawan hak kekerdan kabar. Ne ki bakam he ka number hak ki goal different. But ka point. But bahakane hi ka video ngin kampai kamat siya ka group E. Kabadon yalai teli kitim na Meghalaya. Kata ka Shillong Lajong ka langsning but ka nongksay. Ba mano bakambon kalat ban yorong siya ka quarter final jong ka doran.com. Susu ngini pyro siya pang ka Northeast United. Te hoy pelok ha ka group E hi kadi ka Shillong Lajong ka bakambon ka chance ban yorong siya ka quarter final jong ka doran.com. Bat ba nakalyang ka langsning ro kadang don ya ka chance. Kat ba nakalyang ka nongkse bat ka Mumbai kinam don shu kalan. Kabun ba ka chance ya ka Shillong Lajong na marba manta kadang bat ha ka kerdan ka banengkong. Bat nrupoin kalala ban kamay haki artli ki jingil kai. Kumjuru nyo plus ki goal different. Hanray wala kataru ka Shillong Lajong kan sahab ban yakun. Namarba hakalas match ka jongka kan say kun persyai ka langsning. Haka kalay tarik ka bakane ka jingil karu kan sade ka jingil kai ka badon kam. Nabaro arliang kini kitim. Kabala da jia ba job da ka Shillong Lajong nila ban pan yakai hakate ka jingil kai. Ka Shillong Lajong kalati kena bandrong siya ka quarter final. But ba nakaliang kalangsning pat kan saduno. Handray lada jia pat kalangsning kan job iya ka Shillong Lajong. Kalangsning kan wan hakakerdan ka banengkong. But iyo ban qualify. Kat ba ka Shillong Lajong kan wan hakakerdan ka baat. But ba kidang don iya kalat. Ban iyo rong siya ka quarter final. Namar menta kidang don haka position ka pakhamha. Handray wala kataru ampala ban garanti 100%. Namar menta kidang don kitim. Kibampat dep iya ki jingil kai. Susu namar menta bakal don ka way ka tim ka baklain pha. Ka ban sabat ha ka position ka baar. Kata ka East Bengal da ka bakalala ban kamahin rupoin. But kat arteli ki goal different. Kat ba habangi pai pat nakaliang ka Northeast United. Ka Northeast United ru ka don phaya ka chance. Ban qualify siya ka quarter final. Da ka ba menta ka bat ha ka kerdan ka banengkong. Han rupoin ka lala ban kamay. But kandai plus. Ki goal different ki jongka. Andray na marabakan sa ikon persyai ka FC1 hakalas match ka jongka. Ka Northeast United ka don kambhay ka nagajingil kay. Ban job lane ban kamay tang si point ro. Kalati ka na ban qualify siya ka quarter final. Andray lada jiapat baka syarem kan wan hakakerdan kabar. Kanang hap ban up iya ka result jong ki waypat kitim. Kibedangi kini hakakerdan kabar. Na ki arteli ki best team. Kabahakan ka group F ro kabadon ya ka Northeast United. Kidon kitim kibedangi kini kum ka Bodolan. Bat kumju ro ka FC1. Andray kidan kam ban job iya ka jing job. Kaba kamhe. Da kabayo ban tep bun goal. Kat bahabangi pai pat nakaliang ka nongkse. Lasya ka singkan sadai ka last game ka jongka. Persyai ka Mumbai FC. Kabaya ka nega jing ka ansay ka HJN Stadium. Hakapor nyo baje janmin. Bat hoy perlok namar baka nongkse kadang laban kamay tang si point haki arteli ki jingil kay ki jongka. Wala da kalaban job iya ka Mumbai ru. Kadang kam kalat iya ka. Ban pen kala iya ki jingkeng. Syuk karay ka bakado iya ka Northeast United. Kan sadai lasyahi kasi. Kabakan say kun persya iya ka FC1. Haka puarsaw baje janit. Syuk habangi pay na kaliyong aktor Tiger Shroff. Ubala register yalde kumurangil kay jong ka Mumbai FC. Lasyahi kasi kan sadai ka last game ya ka Mumbai FC. Andray ampala banti kana lahato unmi madan naem hakate ka jingil kai. Andray lada jia ba umi madan ngan sapos ya ka line up haswa ka jingil kai. Kublay shibun.